Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong reps ing na bhoy rembang haga arpulai tarik ujemang arajar arpulai kilalet chaki HEDC menit ujor nakadaw gajing 8 kilo kinong khayi na bhoy rembang wat hadian baka ki HEDC kala penmi yak hukum banam sha shu ban 8 kilo ki mar rep komios ing hagba na ka 10 kilo kini kinong khayi ki 8 kilo ba 6 kilo ki 8 kilo halor kani gajing wan ujor kinong rep kila sngo komen namar ka ki HEDC Kelasem kia bat kalakot ikinong kayi na bhoy rembang banwan ya kran chake HEDC ban penshai ha ka bayade bakani ka jing 8 kilo ki marap Sko ban aku beli ya ka office jong CM jo ka HEDC bakila snow ya kan ka dikerpat jogi bakila ai da jing ujor ka bedai ka tawi kanong kayi ka bala 8 kilo ki marap wat hadin bala permi ka notification na do kasan tarik jong ubnai ni na kaliang do ka EM jong ka market HEDC gilai keren gilai tai sibun ba timat ha bedai bakani ka jong 8 kilo ini sngo scam kun kinong rep namar na kaliang jong ka HEDC kayang ba ya kanong rem ba kat persya ba ya ka jong 8 kilo khamtam habro ki yo ki bahap hapo ka jong pe jong jong ka HEDC te ha bedai bakani ka case ka ba ngiwan ujor mata kasngi ang sngo komen ba na kaliang jong ka HEDC kala nang ka nakaliang kajong i MDC bat EM jong ka HEDC lali bane keren mane ya kinong khaya po berembang bat menta kasi ngada khot yaki hakapor arbaje bakin wan bane kendo yo CM kenang banyo ban pensyai kenang banyo ban pensyai yaki bat la penting na ru bay ya katu ka pisah ka badangsa badai jong kinong rap kinong khaya ki di ban 100% bat kinong sa 8 kilo kani kalong ka kubor sabar khot ki para nong rap ki dengi ki badan haka khasi bejantia banakaliang jo kasil dan nakaliang jo kaseng hil sama inian inum song thai menta kin sedang ban mi ki jor namo kunrau kin sedang ban mi ki jor na po tersat kin sedang ban mi ki jor na chiliang na po west kasil bat kumjuru na kithan jaintia hill district te ki babun hi menta ki jor ki bami na po sning bat na po lacharai bat terter ki lanang kiu sayo hendrai kani ka khubor ngi pha sikinong rap banakaliang jo ka hil sama inian ngin nang yai khun bat ngin nang ai ka jing kersan ki nong rap ki ba pentip changi ha ka bedei bat ka jing 8 kilo nakaliang jo ka seng kanum song thaj hot ngin sungthu kan sabun ka jing sa penting ko tempan nakaliang jo ki nong khayi be kanum thep ki marap nang ta susu bakin lani bakin penslam ban siu ki mar jo ki nong rap henry nakaliang ka jongi ngan ong IP menta kadang dai tang ka jing sedang ka bangi kran ba ka HEDC henry nakaliang jo hil samanian ngin sa penbor ya minister jong ka weight and measurement ba ude ban wara ikaan ka strong yede ban ngin ya keren ya ka sarkar ba ka de ban wanra ya ka an ka ban khang sundan ya ka 8 kilo bat ha ka bide bat ka belru ngila kular ya ka HEDC ka barang sakut ha ka jing sign jong gobernur nakaliang jong ka hil samanian ngin salik kendu ya gobernur ba ude ban sign bat ba ude ban le kham kloi khnang ba kani ka bil ka bala thau da ka HEDC ha ka bide ban wara ka jing mentoy jong kinong rep nakaliang jong ka HEDC kilo ong ba kani ka bil kan ai khandai 0.5% ka jing mentoy kinong rep tinga sngo ba kani ka bil ka barang sakut menta hapo ka jing pejing khmi ba jing sign jong gobernur nakaliang jong hil soma inian ngin push kani ka bil but immediately ka de ban pass now kadan ka jing pangship kadan ka jing pang jerho kadan tehenrei ka hil soma inian kanumpek ya kata ka jing pang boyong kli ya ka jing pang jerho ya ka jing pang ship henrei mentang ya khun ya ka kansar ka bakta ya ka yo ka kot ka jong unong rap jong ini ki 8 kilo ki dei ki badan hapo kinong khayi ki badan hapo bairembang ki basong ha ki tu ki dukan hapo yo bairembang ka jing 8 ka dei 10 kilo na ka 10 kilo te ka bamut la da 6 kilo ki 10 kilo te ki di using oba kini kinong rap ki jongi ki le di saungut ki dan ka total jong ka weight ka ba using udan kalong pras pa prapoi kilo bat ki shaot ka jing shaot jong ki kalong prapo pra kilo telada prapo pra kilo ha ka dor shis pa khandai phosan perkhat mafi ka jing do nong ka jong ki nong rap na ka pras pa kilo kalong hadu khat nyo hajar tingka khat nyo hajar nyo spa praposan tingka perkhat mafi telada ka bamut balare shipau tli ki trok kimi ha ka shisngi na po bairembang bali dios in sabar ki nong rap ki IA shitrok ye ki nong khayi us in
kata ka concern jo ka health from union ba dalele ru nyimla ban priang ya ka jung kilo ka baknyat ben lo nong kat Habaya kran bu ba titos khan CEM ka KHDC ulong balik si kani ka de ka jing bena ka badang shipang bat kadang trekam menta khandai sngi bat bun kinong khai kimpat da tep bha ki we ki yo rai na ka liang ka KHDC kan sim kya halor ka ni ban pen shai shi kinong khai na po kithan renja bat na ki area ki bade jong kathan we boy ha we de bat kinong reps ing ka complain ka baki ai sangam tas ni ka long ba halor ka jing jong kini kinong khai sing ba kidang le ya ketuka 8 kilo te na kalian kinong rep ki pen ya ketu na mar ba ni la pen mi ya kan notification na kalian ke council ba kim de shu ban le ka 8 kilo ha we de ba sing lu kam tam haki yo gi ba ha po ka district council pi kani ka issue 8 kilo kadai ningkong kasdang de hayudu nimpat jia kren ni kani ka 8 kilo hakiwe pat kiyo tin rai de hadien balami ka jing ya kren ka jing ya kendu bat ka hills farmer union bat ki nong khayi bat usi melim ba ngila sedang menta ban penbenai kani ka notification haparo ko we ka jurisdiction jongka kasih hill autonomous council tingani ka notification kadang mi dang haki khasan taring te kamu kadang trikam mentadang kumbakan dai sini te kalong ru ka jing sisya babun kino khai le si kim pat long aware haki we pat ki yo ya kanika notification ke jungi te na kadang ke jungi ngila sim khia ngila kendu mentan bat ngin sadon ke jing kendu menta ngila up ikinong rep o ikinong khai bagin ya kendu ikinong khai bagin take up ikani ke issue khnang bakin so thu ya ke ai ka ba ngila penmi na kadang ke jungi bakal mdai issue pandon ka jing ot kilo pi ya menta ngin ya kendu shua menta kasngi te hadien bala dep kecing ya kendu bat kinong khai ngin sepet ke ke badon kam la dak don kam ngi ban lej tu ngi long ki bakloi ya ke ban lej hadu ki yo na ke banta ban penbet ya ke ni kam ka bakon san menta ka long kecing ya kendu shua bat kini ki nong khai